shwa bengin yo ban yaslok ya ka kten ga jong blay in rawai ga ne ga rawai ka ba ar phulai ka ba ya tho ya ga bom jukot ka bom jukot ke kten jong ka ha ga ne ga rawai ga long ka ba kodo sipone ha ga number ka ba ar phulai ka de khat ka ban kong gong nga yeng ha kerdap bakut kapor nang tabon pilgrim kilarung kemut kilalek kilek se bom jukut bom latip ban song bat ki bakut ha Bneng uneu norwai ong kilek se bom jukut bom latip re ha ga kot ke bubut ha ga lain bubut utip dia ga Bneng ban song bat ki bakut ha Bneng kat banganang yai perkhat kumta bom jukut hajan ngasu yos ngeu jengken othiang ki belasius pa ngasumut kum bangayos ngeu ka bom jukut snap jing jam bas ngeu trim ka bom jukut ngen rawai tan sit kot banam slam wala kini dikot ki ba ar balai basauru kilong ki ba don kam reng rawai tang ne ga we get khot ngayeng ha ke do bakut kapor nang tabon pilgrim kilarum kilet sabam jukut bom latip ban song bat ki ba khoi ha Bneng kat ba nganang yai perkhat kum ta bom jukut hajan nas ngeu jengken ot batiang ke balasius pa ngasumut kumbang ayos ngeu ka bom jukut ka bom jukut snap jing yam bas ngeu trim jong ka bom jukut amen belum ger ko ini dirwai ka bangirwai tan sidikot haganega janmit menta ini pai nega kten ga jong blay naga city katkum ka city saki hebru kalanong kaba khalai ka dekot kaba nyau kaba ong kumni to kan mau ya kita ke bela sensar halor jongpi ke bela kren pi ya ka tenu blay da kaba perkhadru ya kaba kot ka jingem jongki to pin ya pertu bot ya ka jingge jongki kane ka dekot kalong ka dekot kaba barabor hagi jingsen kan mau ngiju kren ya kene ka dekot bat ngiju kan mau ya ka kamtam haba klat ki kinja long kmi long kpa ki ba reublei ngiju pule kene ka dekot barabor hagane ka dekot dan sibon ki khubor haka nre hagane ka janmit menta ngakwa ban sot tang ya kene ka we ka lang kaba ong kumni da kaba perkhat ya kaba kot ka jing im jongki perkhat ya kaba kot ka jing im jongki jongki perkhat ya ka jing im jong perkhat ya kaba kot ka jing im jong ke bar reublei perkhat ya kaba kot jong ka jing im jong ki breu ki jong blei perkhat ya ka jing im bat ka jingkut jong ka jialanti jingyai pilgrim jong ki breu ki jong blei ki yai pilgrim kumno ki long kumno ngelios ngeu ya ka jing thu ya ka jing bha baro bat ka jing im ki reu blei
habaki lek nagane ka perthe ki lek se shnong trai mde be ki lek seno ki lek se shnong trai ka ktin ka jong play Philippi lai arpho kong hang ne perthe kam de ka shnong trai jongi ka shnong trai jongi ka long habneng ki reu play ki bala lek nagane ka perthe bet ki lek se shnong trai berkata ka shnong trai ka day ka Bneng ka jakasong jong ki reu khut habneng ki ban long ki Nongshong shnong hangta ki ban long ki Nongshong shnong hangta day ki breu ki badon ka jinga day baru blay ki baru blay ban im ki breu ki baru blay hagani ka perthay ni don kam ban long ki breu ki ba langi don hagane ka met ngim de ban klet yaka mensim don si bon ki breu ki ba im hagane ka perthay ki klet yaka mensim satay nong ruwai siya mensim ka wen ki jing ruwai jong ka balang ka jong ble kong ngitre ha perthay ka mensim jong satay baro ki bangai ki de ban long kumta tre he perthay kaman sim satay mapi ki prabangai to persang perkhat ban pertubot ya kata ban long ki Nongshong shnong jong ka Bneng sisin kasni namar haga jing em jong briu don tang artli ki jaka ban lek ki bamlek se shnong trai ki long se ki le se don jaka laj nagata ka baong kasi shanu rock kikseo berkat ma pila datang ka nega jing em nilai syong hakato ka trap ka basong kikseo tang ka jing smaru wow hasor tiglas na da ka trap ban song kikseo ka babiang ba kikseo ki bala ri kerpang la don da ka trap da ka jaka syong ka bala ker ki nar baki melaban mi pinda lek tang hang turu kajing sma ka basngau shirkai kat kata nurok kikseo mano ban patay ni ta nurok kikseo ka nurok kikseo wow hangta ong tin yong blay kajing kor dit ka bomla ban batay dan si bon ki breu ki banyau sting ya kata haba kren ya ka Bneng bat ya ka bom jukut kinyau sting tang ka por ba ya ngap gumne te sngew sim kia bahagain man perkat anda lek nang nepat la klet kam it ya ka rep ka riang hi kam it ya ka tre ka tai kam it ya ka perthei ya ka kamu blela sange no ka perkat perdany nakata ka daw bon ki breu ba sakut ki basateng su sateng don ken ka mensim lelapi kren bat ki gyong don ken ka mensim rei su sakut sateng ngamlen mene dang ye kren bari ba ukun jong yi ba do ibalak lan no halakli tang silang arlan ngalas ngutu habai jubab kedai tang ka jing buteng mari ong ngadon ka mensim pastor te ka mensim kedai pendon ye ke nemar ka don ka mensim nrei ai bagata kajing perkat jong ka mensim kan trekam sachat no ba pentrekam sachat ya kajing kren ka mensim taulong briu basmat ban kan mau ya ka bede ban kan mau bat nakam ta ka Bneng hiu apostol Paul lewang yele persya ya ka pop hadu bandami snam ka bamut ya ka bom jukut ya ka Bneng gidei ban le smart kampalat ban ya ka rep ka riang lakum no gumno la da ya kanya ngi kam ya smart hi ya ka rep ka riang pi ya kren ka rep ka riang te la ma phai be chene perkat para bangai para lok prajot badan hagane ka por mentah nga kren ya gane kum ka jingket kli ya ki mensim ki bakodor
Bat ngaken tu ya ki beladon kaman sim. Pentrekam ya kata sat-sat wat penslam. Balai ba penslam. Mdan kam tang kumbale hang neha Amerika ru habun kam deki banai ban ya wat tiket ban ya wat ki jenat ki bom lakhen. Mrei na kam ta Bneng tang silan. Mdan kam jenat mdan kam siu pisa ke Bneng ban yo Apostol Paul ong Hakasiti Apostol Petrus ngamodonong Hakasiti ke Bneng kong Apostol Petrus kelonong ke Bneng kong ke wasau ong kumni kata kade ka jinglet jong ki riublay wong sya ka jing yo kenti ka bom put bat ka bom tengit bat ka bom sepno ya ka balari haki Bneng kenang yapi ya ki ba la sumar da ka bor ublay da ka jinget kenang ya ka jing pendim ya ka bala kre ban penpau ha kasngi ke bakado ki breu ki bade ban let long Nongshong shnong ha Bneng ki let sakata ka jaka ban yo kenti ya ka bamput kini ki bala let no ka met ka bau bele la thau yi da ka kendau kan let sa ka dau met kum bala let kini ki bi ki betanjung ha swa mereka mensim tungi kan let ban yo kenti ya kata ka bamput bat ka bam tingit su bat ka bam sepno ya ka belari ha Bneng da ka jing sumar ka bor ka jong ublay da ka jinget ya kata ka jing pendim bat bala kre ya ka ban penpau hagat sngi ka bakadu kata ka de ka bakodor hadu kata oh ka basngau kodor pramen sim bakodor tongin perkat ya ka tin ka jongle ngada kan tui je pi baro ke badon lang haga de ka jirseng mentang sneu kia kloi ya ka mensim wat le kai ka jingim wat berngia haga ne ka perthei kam laban ai ye pi ka bakot haga bakot hi pin yo tang riu phut kataru yo tang gamet kemensim ngam yo kemensim kan le thoi sau tau ban rai ka saka hima jong blay kemensim te akamet te kan yo kan report perios pa daki klur haga bekut report pin yo hakendau kemensim klem yo reus pa uba kraw ula lek ula klat na gade pertai ulai cedu jok ong gaktin ga jong blay Andrei Lazarus ubaduk ubakerju namar bau tip bat uyat na gelenti ublay hakapor ke bau klat uyo ken riput ya kamet ndai kamet sim ju uyo ya kapan snget ksier upoy hakata ka Bneng ka baong norway semen sim katsan hajar spa kalenter pengkiang ka jrong jongka kata ka shnong kalenti ban ya ka bala siang da ka ksir banala ka yeng bala te da ki mau kordor ki bam laban kendor kata ka de ka jaka syong jong ki riublay ki bala leno hatu pim kwa ban long ki beriublay hatu pim kwa ban long ki beriublay kata ka jaka jong ka jaka song shnong jong ki riublay ka bangin salaj baro ki banget kade ka balale Pynkhreh daw Jisu wong ngan lej ban Pynkhreh ka jaka yapi bat ngan wan pat ngan simti pi haladehi haga bangalong mga piru pila banlong Piru ki badan lang kade ka jiseng pila banlong lang hangta banlong ki Nongshong shnong jago Bneng lada pi pediang te lada pi pediang te ublay penbor yano ublay lakrel pa ngaju perkat marway balay ublay su tau Bneng bet ngini yo Bneng bet
Bay mla bantip ya ke start bamayan jong blay utau artli ke jaka hakawe ke si ban yele badu ai artli ke lenti obreu ban yat obreu bakwa ban yat hagalenti ke baklot yat jit u ai yangi kamon lai lut ban jit ngi jit sagalenti ke badai ladai ladangim jit igalenti ke badai lalat to ka man sim jong a jong pi kan perkhat ha ga ka por menta kumbong ka tin jong blai ka ngilak pule menta da ka ba perkhat ya ka ba kot ka jing em jong ki perkhat ya ka jing em ki ba riu blai ki bala lek no ki la lek sakata ka shnong trai ka jaka song ka jaka long nong song shnong jong ki riu blai hang ta jiu nam ju nam in nam tha chu ban ruai hang ta da ka jingmen jiu nam le jiu nam ka jaka jong ka jingmen ka jaka jong ka jingsuk kini ki long ki jing ka pen kan mau yang i ha ga ne ka janmit ka bang yo ya ga ne ka jeseng kan mau utrai un kar khu yang i wei pai wei ki ba dan lang ha ga ne ka jeseng tong in lek no na ga ne ka jeseng da ka ba perkhat bala da ka man sem jong pi ka don ban pen ngau ai pi Kloi ban pediang ya kelenti jong utrai nang ma pin yo ban long ki Nongshong shnong jong ka bam yukut ha ga we ga sngi to utrai un karku ya ki de ji slok ha ga de janmit nag menta ga buram jong u amen. Keep on.